andau Ishak ulahe ladai ke pori u buun lej yeng briu no kembo ong mangi sini kasi u kpa jeng u Abraham u pa yu syekri jeng u ban lej sya keri keba u lami nabahangta kidon kihmen gi para jeng u kekur kejat jeng Abraham wong kelet biang syagatu ri ke bang alami syari ur syaduk Mesopotamia tegumta une u syekri jong u Abraham u lalej u lapoi syagane ke shnong sya Mesopotamia but u lalap yekini ki hemen ki para ki kurge jaj jong Abraham but udah kemen na bau yoi uya syambat ki u yoi ya gane ga kena kepada ga samlah menta ke ba kegerteng ke Rebeka ke bau u perkat bagade ga biang ba ke ba ibet na ga benta u Ishak ke Bible ko ong hagi kitab Genesis kalau baru saw ke dekot ke bakat san nganam yutho ye ke kanan mar jerong ngan chu pule direct bat ngam batai ko ong kumne kala jati kadba utau syukri u dang syudep ban kren hakmi ru ke Rebeka kala wanmi ya ke balakha naga benta u Bethuel ukon jong ke Milka kabade ke kurim jong Nahor upara jong Abraham baru kiu ha ke terpeng jong ka kene re jingka bejrong ha kene ke khana ngan sapteng hen re ngan syukran khendiat hai bede ba kene khot khatsan uni syukri wan syagane ke shnong jong kine ki kur ke jong Abraham kane ke kampat de ke por bo po heying hajing sha dang sha lenti udang deb duai bo bleng pha yu un pen i hu ye ke lenti ke babhag bo de ban lej bo un ye shem ye ki breu mar sendep duai mar sendep keren kum daga mi pau kalawan kene ke Rebeka kemut ban wan tong to kene kedai tang ke jika syapang ke dustur ke poi kha poiman ke long kha longman ke syong kha shongman ha kat kum ke dustur jong ke Bible ngene pej bat ngin ya pej ka ngin bishare ka ngin bo jingkhen kat kum ke dustur jungi kasi hato ka long na em kat kum kaya day na em ngam ong baka day kam day ngan sepej ya sya kat banang keren Haji Shah kababel kong ke Rebeka ke kon jong Bethuel uneu Bethuel udei ukon jong u Nahor ubedei upara jong Abraham baka jia Shah ba ke Rebeka ke lej baru nu syukri Shah u Ishak pan pendep ye ke kam kejam baka Rebeka ke kelalong ke kurim jong u Ishak teres ngap ngan penipi ke Rebeka ke de khun jong Bethuel u Bethuel de khun jong Nahor u Nahor de para jong Abraham
baru Ishak udai kupa yo Abraham. Ishak udai khon jong Abraham. Kebumut kum ni ka Rebeka ka la dei pa i ni parat kumbo mengi la dei papun na jing yo Abraham. Ka la dei papun yo Nahor. Pa i ni parat ngam tip skap hangan syuk napan map ni khasi namar ngam deu khasi ngam tip kumno gi kheng kumno kia kam kumno kia kheng hayeng haga poi kha poi man ngam tip kumno kia kam si para si henmen ngam tip ngadu benar ba ngadon laga jong dustur ban ye kheng ki wat ha pedeng jongi khasiru ka pher ngani thoi pi korkom kheng kur korkom kheng kha korkom kheng man kimeng de hoi ke dei tang ba kidon be hang ni hang tai ki bang ye lai wat para benar makanaro hapok jai beriu ku beriu hen yau trep ngim ya dei thik pathik hagi dustur jingi ngi pher ngani thu pi kumno ngi pher ka Rebeka kala dei ban khot pa i parat papun kumo omengi penar kitin jingi papun yo Nahor nomor Nahor udai khon yo Bethuel baru Bethuel udai kupa jong Rebeka ngai isya menta tom u Ishak par udai khon jong Abraham u Bethuel udai khon jong Nahor u Ishak udai khon jong Abraham kebemut kat kum gedustur jengi u Ishak baru Bethuel kide Shipara kpa Bat naki negi Shiparakpa u Bethuel ukha ya ka Rebeka u penkaya ke Rebeka bat kene ke Rebeka hagijin sha u Ishak ula de khon ya ke Rebeka namar ke Rebeka ka la de ban kam papun yo Abraham namar u Ishak baru Bethuel kide Shiparakpa ngakren na gedustur jengi kita ladang ye ken kat kum gedustur jengi kadai ban longkum ta here kat kum gedustur hapo haga por jong Ishak kalau kum ni ngam tip la kalong ne em ban ye poi khai poi man ladang kalong kum ni ladang nga de khon ya ka la be bani poi kha ngam tip la kalong em kum ta singi sini tang bagalong kum ni haga por jong Ishak sho kabakam kelan ngan oi pi menta ka ni baka ka kemi jong Bethuel ngap ka kemi jong Bethuel kabakerteng ka Milka hana kadai ka khon jong u para jong u Abraham biang ya ngan penipi u eu ni u khon jong Abraham pat u eu ni para jong Abraham ngan puli naga Genesis biang no khat we kedkhot kabar bo khandai u Abraham bon Nahor kila Shim tengah lede paga kerteng jong ke tengah jong u Abraham gede ke Sarai ke kerteng jong ke tengah jong Nahor gede ke Milka ke khon jong Haran u kupa jong ke Milka bat u kupa jong u Iska tapi puli dur kot bar penyo ko ongkum ni utera lepen kau Abraham Nahor bero Haran kebemut u Haran udai para leni de henmen yau Abraham nganong biang ke bakelan gede gini ka Milka kade ke khon jong Haran haji sha ka Milka kala de ban de jingken jong i khasi ka Milka kala de ban kam pakha yo Abraham
Kalau ada pakha yo Abraham kumbo om ngi sini. Deketin senong jengi ngong pakha. Haran Abraham Nahor kide Shipra. Kamilka kade kon jong Haran. Kamilka kade ban kam pakha yo Abraham. Badu Nahor. Haru Nahor ushim kurim ya Kamilka. Ngam tip la ka long em kumta sega culture jengi, sega dustur jengi. Tang ba culture jong ke kitab Genesis. Kan dari kitab Genesis baru khoi specifically biang-biang ha ke bede ba por jong Ishak bar Abraham. Don ki bong singi sini mdei pakha don ki bong porut kha. Don ki bong porut kha. Don rupat ki bong pasan bat ngam tip kumno de ngi ong laga jong snong don ki bo ong ru tang porut yu para jong kupa don ki bo ong porut ngi pat porut ha snong jongi ha snong jongi porut ngim ong yu para yu hamen jong kupa porut ngi ong yu upara jong inya kurim jongi mama para ne henmen jong mei mama bade para ne henmen jong mei mama jongi ngi ong ima ketin penar kalok jong ima jongi ngi ong nya ya upara senrang le ne yo henmen senrang jong inya hasnong jongi ngi ong porui sene pat ki ong porui don ki bo ong porui yo u henmen ne upara jong kupa. So, ngam tip syuk kumnom namar wat mangiru hage khen ka khen man hagani ka poi man ka kalan le se hage rangba hage bru ki basian ki temen jongi le se kam kalan ki tangba hanga ka kalan namar ngade khuna ngam sngap ngade noi la ngam mut ban wan ban batai ka culture ka kam junga kam long ban wan ban batai ia ka dustur jongi ki khasi ngade nolap ngade puli ke Bible ngade hikayat ke Bible ka kam junga kalong gone ban bo ye ki pan penyang ini ki artli dustur ban penyang ini artli dustur ban pej ke we ke dustur kalong kum ne ke we ke dustur kalong kum to nagata daw ngimla ban ong pi ke de ban ong kum ngi khasi namar la dang ong kum ta kade balong kum ngi si kemut nga ongru kam de balong kum kini gibri ko por jong Abraham por jong Ishak kemut ngala bishar de ya ka wepat ka jai culture ka wepat ka jai dustur te kum ta ke e ke bang ade ban le kum unong yelap na ye ktir mulai kede gini bo ye gi artli gi dustur pan ye artli dustur manong pe ke dustur jongi kasi kalong kum ni bat hangi ngis ngau ka biang ka dustur pat ha ga por jong Ishak kalong kumne bat kis ngau bakat kabiang ai kan ne kumta ngim de banong josh pim de pi pan long kumta la kumta da ga shong sang la kumta da ga shong kumne umtai haji shau Abraham la de ksiu ya ka Rebecca yes ada iksiu jinsya tapi mentapa lah kelalong ke persa ngakre menta ka kum ke dustur jingi kan ke kum ke konteks jong ke dustur jingi alright namar ngade ubah keren ya ke Bible nganong gumne namar bangi dai kasi ngi ken kur kenjat kumne ngi ken ba kadai balong kumne bat kane ka biang tang namar ba ngi perkhat ba kane ka biang ngimla pat ban ong ba kiwe kim biang ka we pagawe ka jat pen riu ka don la ka jong dustur bat pimla ban ong kiwe kilai ngi dei haji sha ka dustur ka Bible haga Bible ki shim jat no kupa haga jat pen riu jongi kasi ngi klem shim jat no kupa ngi shim jat na ga kemi mdei tang ka Bible haji sha
Ubabon balang ha ke perthai borok ke wei. Ubabon hi ukon menriu perthai. Uya simjai no kpa. Ngi simjai no kami. Bat ngi perkat bakade malong kumta. Ngano pi. Ladangi perkat bagade kabiang malong kumni. To ngin perkat kumta bakabiang kumni. Ai ngin long kumni. Ai bak ngin long kumni. Katai par ke culture ke banang tai kamla ban ong bangim dei. Namar kim perkat ku perkat mengi culture ngi gedon lagwe lagajong ngipat gedon lagajong. Sangap. Ladangi long ki beri ki balarang ba hagur kom perkat. Ngide ban burom ya ke dustur jong wep briu jong wep briu. Namar blei uburom ya ke dustur jong ki briu. Sangap tangan namar ba ke long kumni. Hani dekot bau Abraham usim bau anahor usim tengah ya ga khon jong para jong uharan tang namar baglong ni kamut bau kawan noblei kamut bakane culture ga ni dustur kawan noblei bau blei usanya ka usil ka ong kade banom ni kamut em ngani tu pi ka dustur hi kade bathau briu re tang namar bathau briu kamut pat bau blei yai la ya gata ublei uya deal uya dei baru khon menriu kat kum ga culture ga kum ga dustur jong ki briu. Tapi pule mendai tanghan ni ter-ter ke Bible pin lapa. Tapi poha lebih tu kau kelak kam dia cukup ni dustur. Kat dustur poha kitab lebih tu kau ong memlah ban sim tengah ya kapara nega helmen jong kurim jome. Tadi kitab lebih tu kau nombor kat pra nombor arpa pule memlah ban sim tengah ya kapara nega helmen jong ke kurim jong me. Kemud ya ke bo ne kong ya heb memla pan sim kurim. Menta ka dustur ke leper sangap. Haga kitab Genesis pin lap bo Jacob usim tengah nongkong ya ke Lia hadin usim tengah saya ka Rachel ngi ong berkasih. Ka Rachel. Kitab Genesis sengapa kamut bade ublei ba bu dai ketu dustur kitab Genesis pa long bai namar menta kitab lebih tu kau ublei uang lombo Moses uang kam dai belong ta sengapa tu pi kamut kumne ka culture ka dustur kam dai ka banne sa barok si junam ka dustur ka yai kelah nagawai ka peteng cewai peteng ka dai ka fact ka jing shisha don dustur ke banne sa junom la junom hagano no jai penriu si hajar snem le se kala banne ara jar snem kan kala wat menta mangi kasiro da pi pha shedin pin pe bon ki dustur jingi ki bala dono don ki dustur ki babha ki bangi yele ban penne pensa kam dei babak kelas ngap ya ke babha ngi de ban penne pensa ya ki dustur ki babha Rekeno no besniu ke bakta mat yong ya ke long ran yeng jong no briu ne ke bakta mat yong ke jing tip lem jong ki briu ngi la e kata nuk sang na pi ngano pi la do no don ke jing chong sang ha yeng sem ha ga no kur ga jaj ha ge por brim ngi jule kum ne ngi juki ngi khasing juki lai no yo no briu ba le bom de ra ga de chong kha shaman ga de ngam de u briu nong pule khasi ki don ki batbit ki don ki briu ki don ki temen ki sian ki ba pe ye ga ne benta Hare ngachu ong pina kaliang jonga kumunoi lap ye ke Bible. Mentangim le sho. Mentangim juki lai no sho ngila pendo ye ke tagarukom. Ngamtip hagano ke dor ngila do tambah kala do namar kala ya ke por ke ya ke por le se ki beri ke sedang perkat le se sedang syai. Ngim khami le sho kita. Le se don syak dong sedong kedong senong skustia nong kuncrot le se kitang don ke bele kita tambah ngim kham yo sngo sho bagadon gumbeta. Kidon cibun ki bangila e nuksa no pi ka dustur gade ke babha but haga dustur haga jat menriu naga le ne ka jat menriu mizo wala ki dei makna kristan ki jurake ya ka dustur jongki sisen jisnem kanu jat dustur ka bagi wa pan rakhe sisnem kam dei kaniam hagi naka Kadustur kam dei haji syak ade ban long ta kadustur kam dei ban long kaniam kadustur ka dei ban ne kadustur jong ka jat ban riu
ngam ong manga ne ban tuklar ya ka dustur jongi ki khasi namar ngatip kene de ka subject ka sensitive hare da pipet ya ka rukom im jong ki naga ki wepat gejai bru kilong kumta kumne gede balong ne balong ngin rakhe sengap lada ngidon ya ke dustur ka bangi subuk mentangi kuat penyap yo skan perjong nomor podaj tengi lej ban thep khndo thep siap hado thliu khnang bo to skan umla ban kha peleng ngilej ban kerdem yo do thliu nang ta namar bengila jule geta kumta haswa bagawan ka medical haswa bagawan ka jing start science ki dawai haswa ba ki ukhon ban ri unang ban sna dawai ngim tip kumno ban penduk jaj ngene jaj jimpang so ngilej ban penduk jaj ye ki to ki podels ki thliu ki ba sham ki ba lang ngi kerdem khna ba ka skan perjong kan do jaj ladang ki kwa ban celebrate ban le kemen ye gato ban ong to ngin bu gawai gisngi ban le burom ngene chisen chisnem ngin le igata kam de ban long kan yam ngin le eka kum ka jaj ban riu ngin ra khelang eka haji sang ngim de ban don ngene ga jus ngo niam hagi jiu don gawai ka rukom rakhe niam jongki haswa jong kris kum shispa nyo rupo nyo posnem haswa jisu ndabo weus im ubarunar wan ban leben ye ga jaj ban riu jiu u kenya do sniang ha ga temple ha ga hapok Jerusalem u bori gawai pat ki durblai u tos em kurteng Antiochus Epiphanes the people gane penlap na Bible Catholic hagat kitab Makabi penlap bokumno nus e mulai nanta ki jiu don ki jiu ki bat dom bat ki ya le yunus em bat ikata ga thma hapdeng ki jiu bat nus em lakhodeka ka Maccabean revolt ne ka jingle thma hapdeng jene ki Maccabi bat habaki penkho ye ga temple hadin bakila la ki job yunus em Antiochus ki penkho ye ga temple ki penkentang biang ga temple bat ki boy kawai gisngi bakin rakhe shisen chisnem ye ga ne ka jing rakhe ye ga ne gisngi haji shakam jidon na testament brim kam don ga ne ga jing rakhe ye ga ne ga jing penkentang ye ga temple ka don kum shispa nyo postnem e shwa kris bat ki khot ye ga ne gisngi ka hanaka ka sngi ban rakhe ki rakhe ye ka ne ka bat ki kala bat ka ne ka ching ka ne gisngi penkentang ka kelalong ka rukom pateng la pateng ka kelalong ka dustur ha ka jai penriu jiu kamlong ka babakala ladangi kwa ban rakhe bat ki rakhe shisen jisnem ye kane pat ngilap ye kane rakhe rakhe git haga gospel jong yonis ye kane ka jing rakhe ye ka hanaka bagi penkentang so la gadon gono ka jing rakhe ke ban kwa ban rakhe ji sha kam de ban kelalong ka niam ka de ban kelalong ka jing rakhe jong ka jai penriu jingi ladangi kwa ba penek pensa yo kunup yo kho yo star ngong to shisen jisnem shwa bangin lai rep lai riang ngin penmi igi kunup igi kho igi star jingi bat ngin yami hat lada kadeh yo musyang la ne yo maulong la ne hade la yo la hashlong hanu kum ke jat ru ka sing ini mi shwa bangin lai her jahali ngin rakhe ko igi singine kit ki kho igi star gi kunup in ra igi mokhu bat ngin ya celebrate kamlong ba bakla lada ngi don ko por kalong ba bhaman le umta khnang ban penek pensa ya ka dustur ka riti jong ka jat ban riu jingi kamlong ka ba bakla ka dustur senga balai ngapoi sini namar ngapoi namar mengadang keren Jepang ke dustur ke babha ngide ban penek pensa ye ke besniu ngimde ban penek pensa kat ngide ban apply common sense jinsa don ki dustur ki bom wanra jing tei ye ke imlang salang phila ban perkhat hime pi ki ai gita ki dustur kalong ke babha ka bombha ngide ban sloi no eka na ka jai penriu jongi thare namar mantang ngarang poi ngarang keren Jepang ka dustur jong ka songkha saman ka poi kha poi man ngan ne ang ne ka krukom ken jongi gi khasi baka de balong kum ne ka de balong kum tai kam de balong kum ne kam de balong kum tai ka de balong kum ne kam de balong kum tai ngap tongin peniara jemut jengi bawat mangi gi Kristan ngi perkat tharai baka Bible to dustur jong Bible tharai ku mangi kesi
kam de sngap ngi sim jai no kpa kamut bangi nilai dujok baro wala ngilong Kristan makna kamut bangi nilai dujok ka dustur jingi dai kumne baru boleh burom ya kata don kibriu kiba ya debate part kiba ai ke jingi tanya halor ni ke phang ngam kren je phang kata ai kin ya tai gi to gi start ke balandang ka kam junga kum noi lap ban supen yang ipi kini ki artali ki dustur jong Bible dustur jong ngi ki khasi ngi sim jai no kpa bat phimla ban ong tang nama bagi sim jai no kpa da baro chat liu ni le baro du jok no blay uburom yegata kajing shna jing ye dustur jing ba gadai balong ta phimla ban ong ba le long Kristan le bhingai Jisu makna kan wono la da film long gum ta la da dustur jing lom de chadu jok no ublay waraga Bible philap bedon sibon jai ki dustur naga wei ka pateng benriu shaka wei ka pateng benriu kala dustur te namar manta ngarang keren Jepang tangan ngit khot Jepang ka dustur hak ka jai benriu jong ka Rebekah Ishak bod Abraham ngapen ya daya sorry ngapen dai penserim ni persyang ban nujor ia ka dustur jeng khasi ngatharai ka dustur jeng kine ki brio ka Bible ba ka dustur jeng kami dai ubad dai pakha ka bad ngadang dai khon jeng sha ya ngadang dai khon hajing sha ya gitu ki dai pakha yang ngajing sha tambanga sim kurim no ya ka ngam tharai bangi ya manjur lot ya ngi manjur kumi jai menu kasi ngam tharai bangi manjur ya kene bagalong bapa don le siang ne tai ong em kabiang tengam ong kita don gisnong ki ba perkat bagade malong kumne don gisnong ki ba perkat bagade malong tai don gisnong ki ba red ki bom jupoi sino ki ba plikim jumi segawai pat ka perthai ki poi kha pat ki kumne bai dagane ha ka jo bai ki shongkha ngimla banwan na sabar banong cha pia snong jingi takani long basniu ap ki le me ki gumto ki khen me ki gumto phimla ban bishara ki hangi ka snong jingi la banong o kani ta bakala tam hakipat ki ong ba kani ta kampat sniu kani kampat te go shongsang bleu kuren jipang ka jing shongsang kitab lebit kos pin pulei pin lab tanre ngino page ye kita ke ngachubu nga ka thong joni ka video long ban bo ye kini ki artli ki dustur ban penipi bat ka kam junga kalong ban ong yengi kum ka jai mri kum ni tang namar bangi sngu dai ban long kum ni ngimla ban pej ki wei bakim dai to ngin sha ba ka wei ka dustur kan long kum to kum ba ka perkhat makiro kin sha ingi mangi long kum ni kum bangi perkhat kum ni nginom ben ye katai nginom yero ikene nginom yero iket nginom ben ikene nginom yero katai sangap ngam yero ye ka dustur jangi ngam ben ye dustur jangi ngam yero ye dustur jong kiwe ngam ben ye dustur jong kiwe ka kam junga kumuno lap kolong ban penyeng ban peni perthai kini artli dustur ban ong to ngin nang ban long rangba ban sha ye ke dustur kan long kumba ki briu ki perkhat ye ka kade ban long lada gitu ki perkhat kumto ai ka to lada kumto ai perkhat kade ban long kumto so kabangi ong song sang phenla ka Bible kam dai song sang ka ba song sang ha ka Bible phenla ha ka dustur jingi kam dai song sang so ngimla ban apply ban ong lot ke perthai ke tadala bakla no apna dustur apna niyam ngaburom ye pi burom menga ngaburom ye ki burom mengi so ngakren ngi por mde ban tuklare geno dustur jongi kum jaib reu ngakren ban peniang ye kini adustur kun ma ba ngatho bele ngaban siban namar satho bagade ke subject ke sensitive ha bat ngade ban kren tho
ngam day unong hikai spanga dustur ngahikai spanga Bible ngabu ipi igijing per hapedeng ki ar dustur hatu kalong kumta kalong kumne ka syong kat kum kajing jengi ka syong kat kum kajing perkhat jengi teng ngi orang Kristen ngila per ke dustur no ngim per ke dustur ngide gi khasi ngim shim jaj no kpa ngidang long ki khasi don ki bru le se ki bom dei khasi ki ong do pila long Kristen pila de ban le umta ken pila de ban le umta ken ke tapat ke sa hapi pi ong yo Kristen bu un shim jaj no kpa ke tapat ke sa hapi marwai ma pi bat kito gi ba pi ong kam de ban poi shanga namar ngam hikai ye ke dustur hani por ngam tuklarinu no dustur ngasu bo ipi ban pen ipi ba kapher ke dustur aperthai bon ja kibru bon ja ke dustur ngarang de Kristen ngarang de khosi bal ngas kwa ban rakhe gno no ja dustur janga ngapne pensa ye knuk isale diang janga ge maleng ge yu janga kam de ba bakla par blai burom ye gno dustur